ha ka krteng ukpa badu kun bad men sem ba kuin ka jing a jong try jing Jesus Christ ba ka jing ye jong blai lam ba ka jing slok jong men sem ba kuin ken don rangkan bad phi baro ko men ko prabe ye men ta ka sngi ar phok ndai trek ujiliu kadai ka sngi bram jong Petrus bad Paulus ba kuin ngengu yo blai nak banta jong kine ki arngut ki radba jong kabalang ki balak kloy ban IT met ban men siem nak banta ban pen priang pen bana ya kabalang malang ba ka jing chestom jong ki kabalang klanang roy hasaklak ka prothei bangis ngengu yo blai ru ha ka gospel ko menta ka sngi kat ko Matthews klanang ba khan riu kat khot khan lai khat khan dai ujisu la ong hau Petrus ngan ai happy yaki shabi jong ka himab nang markat yak ba phinte ha ka prothei latte ha beneng ru markat yak ba phin lao ha ka prothei la lao ha beneng ru han men prabai ujisu la ai yakane ka sakmen jong ka jingma pi ki pop namar uyui bangilong ki breuk batlot ki baduna hakibun ki benta ngilong ki breuk ki bahab ki pop namar ka pop ka penjingai yangi nau blai tilamba kane ka sakmen jong ka jingma pi ki pop lawan rabiang yangi hasnda jong blai nakata ka daw unu brio la ne kanu ka brio ula ki kraw ki pop hadu kadnu henry lada kilai phai showblay da ka jing kut jimut ban nom lek pop shu lamba ka ne ka sakmen jong ka jing ma bi ki pop en sayo ya ka jing e ka jong blay en sayo ka jing ma ka jong blay ngidwai bo blay nang ai ka bor ka jing klain bangin la ban shani a blay menang pen priang pen bana ika kubor babha kumu Petrus ba Paulus ba khui kat kipor bar ki benta ki bangiyo kelat klenti hakum kini kipor ba menta hakane ka mas ba khui ngedwai kerpang nak benta I pentengan lang Andrew Sumer Emmanuel Sangma Robilda Kharkongor Merina Kharkongor Diana Kharkongor, Sabrina Kharkongor, Esther Kharbuna, Iba Aikmen Dingdo, Gwilda Kharkongor, Sanshar Suting, Trula Tangsang, Fabian Marbanyang, Merkaying Sem, Bayai Phi Ralen Kharkongor, Calvinus Kharpuri, Iban Shirai Shela. Boblay unkar khu kardo yak bapang wisdom mikin yo ikijing ko jing khia bakam kloy bari ki bakoy bakhia bakijing thmu babha jing ki baro kin ulong akaman bakhu ikijong blai ngirwai kar pangru nagbanta ki min siem ki boblai lakhana chelade kar pange nagbanta I Bayamon Rambai Francis Supai Virginia Swear Anselmus Pongrop Sandra Cornelia Jerwa, Cordor Nongclau, Virginia Maury, Gilbert Joubert, Sophela Maury, Drusilla Maury, Alcancius Maury, Gelisius Maury, Krabok Maury, Kerman Lang Maury, Quintinius Pongrop, Joseph Raja Au, Priya Mary Kasimyong, Rudolph Sutton. Bah kajing ye kajing isnay kajing blay kinyono kajing sugneng kabom chukot ngipen bet penbiang ilade man priang ikene kajing kerkhu kajing blay dak wasai sien ngipen map ila kajing kipop ngafla hau blay bren bor baro beraphi ko hanmen ko para bangala le pop shibune Dakijing perkhat mereka tien dakikam mereka jing leklet dakijing le polat jonga
da ka jing le palat jonga da ka jing le palat bakrawe jonga namar kata ngakar pat ika maria bakhuai kabaya sa ka thai suti ya ki angel bakir khui bria phi ko hanman ko para bandwai nak benta jonga how try uble jongi uble bren bar baro unis ne yangi merendala ma bigi pop jongi uni alam yangi shigajing em bom chukot ko try to is ne ko Kristo is ne ko try to is ne ka buram hauble shijrong tam bat hakndeu ka jing sok haki briu ka mon babha ngi ro yame ngi nam yame ngi mane yame ngi pendan buram yame ngi aingu yame nak benta ka buram bakrao jome ko try ko blei ko simneng ko blei ko pa bren bortam ko try ko khun bamarwe ko Jesus Christ ko try ko blei ko khun lang brod ublei ko khun jong pa me bakit no ki pop jong ka prathai to isnai yangi me bakit no ki pop jong ka prathai to snap yaki jing duai jongi me ba shong hakamon jong pa to isnai yangi nama dai tangma me bakhuai tangma me try tangma me ba holartam ko Jesus Christ lambar men se bakhuai hakaburam ublei upa amen to ni duai to ai ngi kar par ko try ko blei jongi ba an pen kham pen skam yangi da ka jing sai lam jong ki apostol bakhui u Petrus ba u Paulus ba kumbalang ba jong me la ai ha ka balang jong me ya kan nong rem jong ka daiti ba kan jap neng jong ka kom taru lang ba jong ki men yarap ba kan poi se ka jing em bom chukut ker khu kar do ablai chai kan ran nang bu nang thao lamba ka jing sai lam jong Petrus ba Paulus bakhui bagi ba pang ba stom kin yo ka jing ka jing khia ba kham kloi ya ki ba koi ba khia ablai chai kan ran to nang kar khu kar do ba ki jing thmu ba pher jong ki kin ulong hakaman ba khu jing me ai ba ki man sim ka bim la khot sha de kin yo no ik jing suk nang ka bom chukun kar khu kar do ya kin men ki para ki ba sa khe ka sni buram ka jong ki kibla ai hakar teng jong Petrus ba Paulus ba ji ki parish ba pher bla bu ha ka jing da jong kine ki arngut ki rukhui baginang yo ki jing kar khu kar do ha kaliang ka mat ba ka men sim dau try jung Jesus Christ khun jung me uba em mat ba sin sharang kat bat me ha ka jing long ka we jung men sim ba khui we blei ju nam la ju nam